Jesus Christ patching is nay pai ki khma jong mi shanga shapo pa ya mingam khot pa na u khun jot plasa khma Cái Jingpule na kitab o Isaya kalenang ban ribusan khat khat niyo du bar puway. Hakmi nga thao ki beneng ki batmai. Bat ka parthai ka batmai ki bamenshua enom kan maushu lane endang bu jingmut. Henry tukmen batushat kemen jinom hagata ka ba nga thao. Naba hakmi nga thao ya ka Jerusalem banlong ka jingkemen bat yo pa jongka banlong ka jingsngobha. Ngan shat kemen haga Jerusalem pan ngan le kemen ha upa jonga enom yo sngaw shu haka ya ka sor jingyam na ya ka jinglan yar huslai enom don shu haka ukhlong ba im tang khendiat sngi neutumen ubanom impura ya ka sngi jong u endang khen khna yo boyap aba ladap shispa snem karta bat yo bom im shispa snem nyeu unong pop balatim kin sa tay ki yeng bat kin sa shong haki kin sa thung ki bri so wan bat kin sa yo ba miu so jong ki kaktien jong utrai ka sam balai pho ngan yero eme ko trai namar mela kan tew yanga ngan yero eme ko trai namar mela kan tew yanga pan mem shem la sha ikinong shon jonga bikin kerko yanga ko trai mesaya ka men sim jonga napo ka jingtem mela pen embiang yanga nagitu ki balik hiar shanurok nganiro emi ko trai namar mela kantiu yanga terwai ki samo trai ma phi kirum ngai trai ngo ika kerteng bakho jungu ka jing bitar jungu ka ne tang shipor ka jing le sbon jungu shilanter jing em men miet ki jaw ki mat henry ka step kalawan ra ka jing kemen nganiro emi ko trai namar mela kantiu yanga to siya skor ko try batos ngaw sun ay nga tolong unong yarap jonga ko try melapen kalay ka jing susi jonga siya ka jing shan ko try ko blay jonga ngan ay ngu yami junom ngan yero yami ko try namar mela kentiu yanga ka Jingpule na gospel bukoy kat ko muyones kalenong Basaw kat khat saw pulay hadu san pusaw Jisu lami na Samaria beroleh sa Galilea. Nabaw Jisu hi ulaong bunong ithul pa jiyo burom hasnong lajong. Henry habaw lapoy ha Galilea. Kinong Galilea kila padiang subahay u naba kilo iya baro kabaw lale ha Jerusalem ha Sngi jingkaway. Namar makiru kila siya kata ka jingkaway. Kumtaw lawan biang siya kana ha Galilea. Ha kabalopen kalawan yik Di ha Kapernaum ladon way unong sensyar baladon ukun bapang habaw liyo sngaw bu Jisu lawan pai na Judea sa Galilea ula lecha u balwa karpad yu bu nihar sa Kapernaum ban ko yu kun jong u namar uladon hatmir ka jingyam u Jisu laong ha u lemda pio i kidak wat ki kampala pinam ngej utaw nong sensyar ula karpad ko kanrat wan nihar se shuwa bu kun jong ha unyam u Jisu laong ha u kilej ukun jong pi un em utaw beriu langit ya ka ketien bo Jisu la kren ha u bat u la lej kat baw dang lej hiar ki shakri jong u kilawan ye kendo u bat kile ya thu bo kun jong u em wa toket naki ya ka pop ha baw kun jong u ula kham pejman bat kila ong ha u men henien ha ka kenta ka ba henyo ka kisho kala pelai u hang tau kpau la kan mau klek ba kala long tek hakata ka jo ka por bo Jisu la ong ha u khon jung pi un em te ma u hi u la nget bat baro ka wei ka yeng ka sam jong u
Kani kalalong ka kampala baar bo Jisu lapan I na du bo lawan pai na Judea sa Galilea. Ka gospel jong utray.